ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ubah Desmond KL Maulong ubi kunya ke election MDC na nong thamai constituency hakalai puai trik kelalingkot aratar phusan ulah thep kerteng de kijing sendar lang kinong kershan bat ki bahing hasam habakaran cikilar pathai kubor ubah Desmond ulong bawat la unhab banyakun persya you chief executive member Jong Khasius Autonomous District Council ba penyai sing sim Henry Umdan Satyai kanu ke jing damar ba wei bu ulami syamaran ke jing khun ke dan bet hap deng ginang yakun ka jinglong confident ke jonga namtakan ke election ke jonga kalong ba hadian ba wala penang aku candidate official candidate of party UDP na po nong thamai constituency hadian ke jingya ieng jingya exam nang tara ke jimpolong ki house meeting ba fair ngiyo i ba ka response ba ka jingye jimi pai ba ja thamai constituency ya ka party rulum bagi ong party UDP mo kadang dan tanya buat nganget kamba ki pai ba kin pai shmat ka party rulum ka party UDP bangin ai ka jing kersan ka pura akan ke election pemerintah manang scam ru ba da ka jing alam ti jong play nangit scam ang support sa taw jong jing job kan di ngalor ki bill ni ki an ba don pa the council kum ka bangi ong ka land administration of land act 2021 kalau apen rekam atau ki por hadu pa yalam ka ya ka isi da ka UDP adu senam araja kat kendai adu senam araja kulai tengi don ru ki land bill ka balapen ko bor ki dor barkur pen ya ki dorbar shnong ki dorbar seng samla ki sengken thai nang ta de solid waste management act 2020 nang ta trading by non tribal act 2019 hakaba ki bon ki an ki ba pen rekam hatu por naka cingalam nanti jongka UDP hapo ka isi balangai skamba nakaliang ka jonga andang la sajet ladang sajet kum MDC bangalai man mi khmat kum MDC hapo council kamat thong ka jonga ka bangan trai hati kalong ba akwa ban pentrai kamno ekan ika traditional health medicine commission ka ba don hadu mentamanya rei kalong ka plot bor hadu kata nomor ba kimdon bobut dien ban penskam ban pentrai kam ekan ika an ngakwa ban bangan chim ika health ka first priority hapo this council ban pentrai kamno ekan ika traditional health medicine commission kanong thamai constituency kalong ka constituency ka ba fair ni constituency nomor ba hoj dawan lala hab nile bat iba peniatnya bat modisi am ni bat nuru kira kacing kun kadon bai ngai kun bai ada namar ba hadin bang alami apa madan hab ni kun hi bat nuru kacing kun kadon bai